Ka shnong Orlong Shadali kaba dei ka shnong kaba dang sahdien ha baroh ki liang, kaba don sha ki bynta ba kyndong, kaba jngai kumba 95 kilometer tam eiei na surok bah Lad Jagiroad Umsning. Kane ka shnong ka dei kaba hap hapoh ka Raid Makdoh, Khyrim Syiemship, bad kaba dang hap hapoh ka Mawhati constituency. Na ki jingduna kiba kane ka shnong ka donkam eh ha khmat, ka dei ki lynti, ki syngkieng bad ka bording elektrik, kaba kane ka shnong tad haduh mynta ki dang shongdum namar ka jingbym pat lah ban pynpoi ïa ka bording elektrik ha kane ka shnong. Hynrei kan long pat ka lad bad ka jingkyrkhu kaba khraw na ka bynta ki paidbah nongshong shnong jong kane ka shnong, kaba na ka liang u MDC u Bah Charles Marngar, da lade hi u la leit ban jngoh bad ban ai jingïarap noh synñiang sha katei ka shnong da ki light solar lane ki solar panel sha baroh ki longïing jong kane ka shnong, kiba don kumba 25 tylli ki longïing, kaba la long ruh kum kawei na ki lad ban rah jingshai ha kane ka shnong. Katkum u General Secretary jong kane ka shnong u Bah Pynbhalang Khymdeit, u la ïathuh ba naduh ki por kiba mynshuwa, ym pat ju don ki nongmihkhmat kiban wan jngoh hi da lade ïa kane ka shnong, hynrei kane kan dei ka sien kaba nyngkong bad kaban sah jingkynmaw, ha kaba u nongmihkhmat u la wan hi da lade ban jngoh bad ha ryngkat ban wanrah ïa ki lad jingïarap kaba ki nongshong shnong ki donkam eh ha khmat. Te ha kane ka por ngi sngewkmen shibun na ka liang ka shnong, ha kaba i Bah Charles Marngar iba dei i MDC ba don burom jong ka Mawhati constituency jong ngi, ha kaba i la wan ban noh synñiang ïa kane ka shnong jong ngi, wat la i dei tang i MDC ha ka por kaba rit jong i, i la wan ban wan buh ïa kine ki solar ha ki ïing jong ngi baroh 25 tylli ki ïing. Katno ngi pynpaw ka jingsngewkmen kaba khraw bad ngi ai ka kyntien, ki kyntien kitbok kitrwiang ïa i ba shisien ka sngi ba in ïoh long sha kumta u nongmihkhmat na kane ka dong bad ka thaiñ jong ngi. Namar kumba long mynta hapoh jong kane ka shnong Orlong Shadali, ym pat ju don mynno mynno kita ki nongmihkhmat lane kita ki MDC ne ki MLA kiba wan ban ïuh kjat ïa kane ka shnong jong ngi. Kane kan sah ka jingkynmaw jong ka shnong ka jong ngi, i Bah Charles Marngar, iba i la wan ïuh kjat ha kane ka shnong jong ngi. I Bah Charles Marngar i dei shisha uta u nongmihkhmat ba mih ki khmat bad shadien bad shakhmat, iba la ïohi jngai shisha ïa kane ka Mawhati jong ngi. Balei nga ong kumta, namar ba i la kit khia shisha ïa kata ka ïap ka im bad i la tip khlem da thew shiliang ïa kata ka jingthew ka jong i ïa kino kiba ïarap ïa ki kum kiba leh kiwei. Ha kane ka por, ha kumba ki la tip ba kane ka shnong Orlong Shadali jong ngi ka dei ka shnong kaba thymmai. Te ngi dap da ka jingsngewkmen kaba khraw bad ngi dang kyrmen ba nangne shakhmat ba i Bah Charles i nang lah ban trei shitom ha man la ki shnong jong ka constituency ka jong ngi. Bad na ka, nga ai khublei ïa baroh kiba ïa wan ha kane ka meeting jong ngi ha kane ka shnong, naduh i Daminot iba dei i president bad ïa baroh lang khlem da jer kyrteng shuh. Te ngi don ka jing, nga ai ki kyntien kitbok kitrwiang ïa i Bah Charles na ka kyrteng ka shnong jong ngi ba in long shisha kumta u nongmihkhmat uba lah ban kit ïa ka khia ka shon jong paidbah. La ong ba phi long kiba don bok namar ba phi don u secretary Pynbhalang. Wan kynduh ïa nga ha office ban ïathuh ba kane ka shnong ka don 25 tylli ki ïing bad ym pat don light. Te dei na kata ka daw, na ka liang ka jong nga, nga don ka jingsngewsynei hadien ba u la kyrpad sha nga. Bad mar mar hi nga la ai ka jingkular ba ngan pynthied mar mar kawei ka solar, kane ka solar kaba ngan sa ai ïa phi mar mar kawei, phi don 25 ïing, ngan ai baroh khoit. Kine ki lai tylli ki bulb. Phi don lai lai tylli ki bulb kaba ngan sa ai sha phi baroh ki longïing. Ngan ym kular ei ei ha kane ka sngi. Hynrei kum u nongmihkhmat, nga ïohi shibun ïa ka jingdonkam ha kane ka dong bad ka thaiñ ka jong ngi. Nga sngewsynei kane ka shnong, ha kaba nga peit ïa kane ka skul hangtei. Ïing skul iba tap, da u phlang ïing skul iba rit. Tang ka benshong ruh ym don. Hynrei na ka liang ka jong nga ha i bor ba rit, ngan shu ong tang kane kawei. Ba lada U Blei hi u ibit ïa nga, ba lada ki paidbah jong ka constituency, ha kaba mynta nga la sdang ban ïaid sha ki shnong ban kyrpad da ka jingsngewrit. Namar ba nga thrang bad nga kwah ban shakri. Lada ki paidbah ki ai lad ïa nga ba ngan shakri, phin sa ïohi ki kam ki jong nga ha ki snem ki ban wan.